Kawei na ki jingjia kaba pynsuh jer, kawei na ki khynnah skul kaba dang 19 snem ka rta, kaba sah ha ka shnong Lawbyrtun, Eastern West Khasi Hills, kaba dang pule klas 12, ka la shah pynmynsaw ha uwei u briew u bym lah ban ithuh kyrteng. Kane ka la jia ha ka 19 tarik Nailur 2023 ha ka por 9 baje eiei mynstep. La ïathuh ba kane ka khynnah ka la shah tan sha khlaw ha uwei u briew bym ithuh kyrteng, katba ka dang ïaid lynti ban leit sha skul kaba jngai kumba 2 kilometer na shnong. Ym tang kata, la kynnoh ba u la pynmynsaw da kaba lynthem da u maw bad pynap tari na ryndang ïa ka. Ha ka jingïakren bad uwei u samla uba ïadei paralok bad kane ka khynnah, u la pynrem jur ïa kane ka jingleh une u riew runar. U la pynrem jur ïa kane ka jingleh une u riew runar, u bym don shuh ka jingïatip lem para briew, khamtam ïa ki khynnah. Ïa kane ka khynnah la pynkit sha Civil Hospital Mairang, bad hadien la pynkit noh sha Civil Hospital Shillong ban ïoh ïa ka jingsumar kaba biang. Jia ïa kane ka jingjia mynstep te ka mut ban leit skul, ka mut ban leit skul ka hap ïaid da kjat kein sha skul, namar ka jngai. Te da la ai ka ong ba nga ïakynduh ïa kawei u briew, wan beit na khmat to. Te kylli ïa ka ba phi mut leit skul noh, te ma ka ong hooid. Te tang tang. Te ynda ka la kyndit nangta pat, ka ong ym don shuh. Te ong ïa sngew ba shajrong don ba ïakren. Te ba don ba ïakren shajrong pat, ong sa shu pyrta. Pyrta te ki sa lap ïa ka khynnah skul. Tip te ma ka. Katno kilometer ka jingjngai ka ïing ka skul, ka skul ba ine i khun i leit? Katno kilometer te? 2 kilometer shiteng. 2 kilometer shiteng. 2 kilometer shiteng. Barabor shi ïaid da kjat skul. Da kjat. I shong klas ïa kane i khun jong phi? Klas ïa? Klas 12. Phi la ym batai ka shnong ne, phi dei shnong ne? Eh, Lawbyrtun. I leit skul ha kane ka skul ïa? Mawkalei. Te Mawkalei Higher Secondary School. Te kane ka dei kane, balei une u briew ka dei ba seng banyngkong ne kumno na? Une u briew ba ïa ithuh dei seng banyngkong, la ju ithuh teng na. Long i sa ithuh. Phi don em jingithuh? Kata te namar ine khynnah pat tang ha. Dei ong ithuh namar ine ong shang te ithuh. Te halor kane ka jingjia te kong, kane ka jingphi la dep ai, dep file ka FIR ha ki pulit halor kane ka jingjia? Dep file. Ai phi file. Te kumba katno baje kong tharai kane ka jia? Baje i tharai kane shiteng la don. Por ïa skul kumta. Ïa skul. Por ba leit skul te. Te kumno phi ïoh jingtip hadien ba ine i khyllung i, ine i khun jong phi mynsaw? Ki don ki khynnah kiba lap. Ki khynnah skul ne? Na ka liang jong nga, ba dei para dong para thaiñ jong kane kawei ka khynnah hapoh shnong Lawbyrtun, Eastern West Khasi Hills District. Te kane ka jingjia ka jingshah lehbeiñ ïa ka, ka jingshah pynmynsaw ïa ka da ki tari, da ki maw ha ki riew runar. Na ka liang jong nga nga sngew ban pynrem jur bha ïa kane, namar ba nga ithuh ithaw bha ïa kane ka khynnah. Ka dang leit klas 12, ka dei ka khynnah kaba tip briew tip Blei, ka dei ka khynnah kaba don burom, kaba don akor, ka dei ka khynnah kaba shisur shidur. Te nga ithuh ithaw bha ïa ka, mar shu ïohsngew ïa kane ka khubor nga sngew kyndit. Bad ngam nang shuh ban ong ba kumno u riew thrang snam u bym don shuh kata ka mynsiem jingïatiplem ïa ki kynthei khynnah ban da lehbeiñ leh sangsot haduh katne. Nga la leit synran ïa i haduh hospital, nga la leit synran ïa i, ngam lah shuh ban peit khmat ban shu ong ba haduh katne ka jingjia. Te nga pynrem jur ïa kane ka jingleh jong kine ki runar. Haduh mynta ngim pat lap sabut ei ei. Na ka liang jong ka shnong Lawbyrtun ki dang ïaleh ban thwet ban wad ïa lum shnong, na bynta ban wad ïa u riew thrang snam, ïa u riew bymman ba pynjot ïa kane ka kam, ïa kane ka khynnah. Hynrei nga dawa hangne ba na ka liang jong ki pulit ba ki dei ban leh shitom ban wad ïa une u briew, bad na ki la lap ruh ki dei ban pyndonkam da ka aktiar ba khlaiñ ban pynshitom, khnang ba kum kine ki jait kin ym jia shuh ha dong ha thaiñ jong ngi, kin ym jia shuh ha kane ka area ka jong ngi. Ban kren nga sngew kumba pyrthei ka shadem. Namar nga dap da ka jingsngewlem, ka jingsngewsynei ïa ine i khynnah bapli hapdeng ka jingshisur shidur jingmut jong i ban leit pule hapoh Mawpyllei Higher Secondary School, dang pule klas 12. Te bapli ha ka jingpule ïaid, ju ïaid lynti man la ka sngi da ka kjat na shnong Lawbyrtun sha Mawpyllei. Hynrei hawse pynban ki runar kiba wan ban dusmon ïa ka, ki pynjia haduh katne. Te na ka liang jong nga, nga dawa ïa ka bor jong ka aiñ bad ka bor jong ka shnong bad ka bor jong ki kynhun seng samla, ki kynhun seng bhalang jong ka Mawthadraishan, jong ka dong jong ngi baroh kawei, ngin mih shakhmat ban dawa bad pynrem ïa kane ka jingjia, ban pynrem ïa kane ka jingshah leh don. Tang kata hi na ka liang jong nga. Te ka la mynsaw na ryndang, imat ba u ot da ka tari, te na ka khlieh, na ki ngap ba u shah lynti maw. Tang kata hi.